perlok beiyek mentah hang ni ngadan hakaying jong iki sida karena yor. Klampui perkat hadin ba ngila rung hakaying jong i ngila ya songkai ngia smutu habangi ya keren. Kadan kejing hakabedei ban letho ya kane ke exam CUET. Kabaki kena ke haban apply kamtam ikun jong i mentah idan idei ban pas ya ka BA but idan ru kejing terang ban puli MA. Te Henry tang namar ba i apply online ya kani ka exam i apply online ban tho i kani ka exam te Henry ka jingat jong i ya ka center Shapo Jorhat kalabu jing ya kini ki kena puli ki badai nanong kendong but kumbangi yo sngow ya ka jing penpau ka jong i ba kawanra ya ka jing hadu kata-kata kawai kadai ba kim tip lenti ka ba ar kadai ba kala remplat ka bai kali ba ki habani tho ya kani ka exam Shapo Jorhat ka ngabu ya ka jingkli mentah ha ka bedai bat ki bapek ya ka education bat kumjuru ngapha ikani ka khobor sa sarkar ba hatu balai ki khna ke jongi ki haban mi nala ka jela bani tho ya kani ka exam sabar balai ki sentar ki mla ban penbiang ha kani kari ka jongi namar ki babun ki khna ki bapuli ha ka jela ka jongi ki ki khna nanong kendong bat ki kun jong ki nongrat kumba penpau ini ilong kemi ngis nguthu ba daitang namar ka jingduk bat ka jingbiet ka jong i ini ikun mentah iduk banto ya kani ke exam bat kawan ru ka jingno mensim amar ba ka jingtrang jung ini ikun balik puli MA isngok tho ba ka kut no hangme amar ba inyo banto ya kani ke exam namar ba kut lat bat bom tip lenti do ai ka samla puli banto ya ka exam CUET kani kala jia ya ka samla mebarila karna yor nakasnong nong tiba kabadairu ka kun jongki nong rep habayo banya keren bat ka kemi ka kong kisida karna yor kala kerpat ya ka sarkar ba ka dei banwanra ya ki center ki babiang khnang ba onla banyarap ya ki kun jong uduk usuk badru banum khanglat ya ki kun ban puli syaki benta ki bakam salor ka kerteng jonga dei mebarida karna yor ngasyo ngasa siapo sinong motiba ngapule sya college JJM Nichols Roy kabadan siapo pungkum te kena kalong ba ngakwa ban long ban yorung saka MA ken ndrai habang apply ru por bang apply kan ka CUET ru iya apply online ban undang nilai yo ika admit kapat ars nilai snigum tu te ka kipenmi biang ka admit kat sa kawai te ndang nilai page bahapat ka de Shapo Jorhat te nilai syam jenjar himo kandit bangin banong bangin lej sta namar bangim ju ya lej menoru te ngala ya keren lang bat itai perlok jongaru te iru ila syam jenjar namar bangide nanong kendong kamtamo te undang ila kali ka bai kali iru kapoy kumbakat ndri wajar te ni haban ban pep no ken namar ba ni medan lat dan nanti ka wairu ka jenjar kali kawan na kalian jongaru te ngadon mo ka long ngatrang mo banga kwa bangan join MA ndrai bangam yo ban thoi ka ka exam te ka jenjar hi ngawat lang apply shalo ru namar balai banga apply kisha pan be ka ka certificate jong ka CUET te namar ba ngalong ngakam poi jingai ba ban tho te mo te ngam yo lat ken ban dei tho te tangkat tahi ngakum ka kemi kamtam bangadai kanong rep ngadon kejing ngeusi ken ba kikun kimut ban lek tho ikan ke exam nrei kim sim layo nabar kajing duk kejing kerdu hayeng ngim kot bor ken kabai lek ru kan poi hdu kan riu hajar tenang taru ngidon kam sakinong yalam bangim tip bala cengai palat ngide nanong kendong tingi susi ken ngikirpat ka sarkar lane ye kino kiseng halang lane kiriu simet bakin keren kenye kane jing baknang balasya lasingi lada umde ni kun jongaro nrei kidon hi kibalong kumanga kibom kot bor ban pha sajengai bat bom tip lenti nakaliang jongakum ka kemi ya ka sarkar bakan pejlem kenye bakum kine ki exam kibangi hab ban lek sabar de lada long ka sarkar kadon kalat kan bu ya ka sentar bakin lek tho hasilong baknang nakaliang ka jongi kibadok
kin yo lang ken ban pendep ya ke ke baki kun kitmu ban lek ya ke jing pule nakaliang ke jonga ngada kerpat jur namar balai ngeladon kendai ngut ki kun kawai ke kun ke bakerteng kabala rida karna yor kabala lek pule no sing hapo roban tengah haban pa pule dakalun nrenga snusi padeken nakaliang ki kun ki haban lek trei shabar onna kila de pule namar ngin trei shlong ru ngin siu kalun ru ngimla te ngakarpat jur ken nakaliang sorkar bakan pejlem ye kini kijing jongi kinong kendong kam tam umdai ngat harai tang nakayeng jonga nrei don ki bakendo ye bakum kine kiput te ngi haban penpep school ban ngi haban 14 ngi no ikikun te ka jingdu kan long ko bas ngusi ye kayeng kasem bro ko wei